Iaro ya utrai. Ko himen ko para bagi hautrai Jesus Christ. Ngilada pin code ya ga retreat naga benda ki longi longsen. But pilayo ya ga jingkar ko shibon halo jampi halo ki ingase. Minda ubanai ngadang wan shapi biang. Ban penkra yapi naga benda ka sngi burom jong ka Maria Teisoti. Haka pratari jongo banai September. Ngidon ka sngi ka jong ka Maria Teisoti. Haka katsan tari ngidon ka sngi burom jong ka Maria kami jong ka jingsosi. Bad ubanai September ulong ubanai ban riu balai ya ka Maria kami jong ka jingsosi. Bad ngidang id ya ka Maria Teisoti. Ngi baro ngi id ya ka Maria Teisoti. Bad ngidon bon tilli ki banai ha ka ba ka balam ka penkan mau yengi ban le riu balai ya ka Maria Teisoti. Kane ka peni shai kadar wahikai shai kadar yengi hadu katno kam ka kami beneng jongi kalong ka bakar dor ha ka jingim jongi ha ka jingduwai jongi ha ka jingriu balai jongi te lemba ka jingriu balai jongi ya ka Maria Teisoti ngidang snow jan bat ukun jangka kai ka jingman toy ya ke beriu balai riu balai ya ka Maria Teisoti kalong ka kinang roy ha ka jinga e bat ka jingit jo ya uji Jesus ko himan ko para ha ka neka laipo we tarik jong une ubanai August hadu henyu tarik ngalakwa ban penkra yapi naga bendaka sngi burom jongka Maria Teisoti sngi burom jongka jingka jongka Maria Teisoti bat kumjuru lemba kanega jimpen krai nganang kadauru yapi bat nganang peneturu yapi uwai pat ka jingduai rosary ya ka jingduai rosary sha ka kami jong ka jingsausi bad kaladon henyo teleki simbo hagane ka jing baya jingmaya jong ka kami jong ka jingsausi ya kata baro henyo teleru ngansa datai yepi kawai kasni kawai pat hadu henyo tari but kine ki pra telegi sni nadu laipo way tarik hadu henyo tarik jong banai September nginang pelong iaga sngi penkare nega benda ka sngi ka jongga Maria Teisoti lese don bon apdeng jompi pimbat mlin iaga ne ka jim penkare nega benda ka sngi ka jongga Maria Teisoti nga shai pelong iaga ne ka jindo wai hapadeng babon ngot ke beriu baniru ngilam mlin banduai badle riu bala iaga Maria Teisoti ka kami jongo bala Peminta hakane ka por kabalong kumne ngako ban hikai yepi yakane ka jingriu balai kito ki bas no tanang pen kre yalade don bon give pat ki jakaru kidang duwai kerpang yakine ki prasngi chua ka sngi kha jonga Maria Teisoti bakidang duwai kerpang naga benda balai luit nakane ka jimpang COVID-19 Tongirung ina yasnok tilang ya baro ka parte banduai lemba ka jinga asylum jong Maria Teisoti pangindup yo jinglai luit kloi nya kene ka jimpang ka ba menda ko himmen ko para ka ba yede bat kene ka jimpen kre jongi ngaku ban kran kindiat kinsoit syapang ka Maria Teisoti but lada pidang kinmau ngala ai kawe ar tilige session syapang ka Maria Teisoti kawe syapang ka senduk jutang but kawairu ngala kikai yapi ka Maria Teisoti kalong ka yim ba a minda kasni ngakwa banyalam yapi syaka kitab sirak kaba saupo iway kitab sirak saupo dekat iway labu ba uwe pa uwe uberiu unsha shitom shibun but kandon ka lingkor kabakia halor ikon u Adam Nadu kasni bakimi nakpo kakami jongki
hadu kasni baki lek pai syaka kemi jongki baim barok ko himman ko para hang ni kaktinu boleh kakadau yapi syapang armut ki kemi ladapis ngabha nadu kasni baki mi nak po ka kemi jongki hadu kasni baki lek pai syaka kemi jongki baim bara hangne don ka kemi bakai yangi don ru sa kawai pa ka kemi jongki baim bara minda ladanga ke leyapi mano bade kata ka kemi jongki baim hato don kum kata ka kemi bad haba ngistang ban persang ban ngautu yakane pide ban kenmau yakabang alaki kai yapi haka por kene ka convention balade ngala kadau yapi ba ka maria te soti kalong ka im ba a ka im ba lingkong kalong ka kemi jong jing tau bara menda lemba ka kemi ba ar uble ula pen kam ti halo jongi syakakti jong ka kemi ba a ba ka kemi ba ar bakade ka maria te soti lemba ka kemi baar baro ki baim kinang syam jing tengen ya ka jingi banipte pro shwa bauji su niap halor ka dempana dakaba pe yawu ya anis usenran jong jesu ula am pe ka kemi jompi usenran jong jesu uyanis bakut uyang nagabenda baro ki nongkur jong ya baro ki bangai hau jesu ya baro ki bayib ya jesu kumjuru ya baro kita ki beriu ki bambat pepang ya ka jing kardor jong kane ka jing kadau bat ka jing aiti jong jesu ya ka kemi kamaria te soti shaka parte shabaro ki bayim hanne kilong baro ki beriu kindup ya ki Kristen, kindup ya ki Catholic, kindup ya baro ki beriu. Kamaria te soti kalong ka kemi jong baro ki bayim. Ko himman ko para ngidon kam ban ngabuto ba kamaria te soti kalong ka im baar balawan ban penjanai ya ki kon jong obale. Ya ki kon jong obale kabala bit ya ka pop jong ka jingtam sneng namar ka kayim banin kong kila yo ya ka jing lai lui ya ka jing koi ya ka jing tengen ya ka jing shai lempa kamaria te soti kayim ba a tinakata ka daw ko himmen ko para ngidon kampans ngabuto kamaria te soti kalong ka kemi jongi vai pai vai kabamot ngidon ar ngut ki kemi balaka yangi ba ka kemi kabala penim yangi lemba ka jingya sai lem jongka kaba mod ha ka ne ka jing mod ha ka ne ka jing kon ka jing wer jongi ni don kambans ngabuto lemba ka jingya jan jongi bat ka maria te soti ngidang yo jingem ngidang yo jinga ngidang yo jingi na ukun jongka ban pai biang shaka kitab sirak kabalai sao kabangala deb keren Shisin Chapangkane, but Nakaban Pule Sashasi. But Utta Uba I Buram Yala Kakami, Ulong Kumba Kenshaus Pa. Utta Uba I Buram Yala Kakami, Ulong Kumba Kenshaus Pa. Haneka Tinu Bleka Ang, Habang Istang Ban Buram Yakakami, Kalong Kumba Kenshaus Pa. Minda, Mano Bade Kaneka Kami. Ni baro ngi don kemi haying kasem don lese ki bakalat ye ki kemi Henry don ro ki ba dangim ye ki kemi omju don ki beriu ki balle be ye ki kemi hoy don yes no tendeng na kirlang don ki kun ki ba buai ki la penyap no ye ki kemi don ki kun da ka jingdom la le be ye ki kemi ni dang yes no kum kene ka kubor Henry ni baro ki beriu badonka jingi dia ke kami nimju lakumne nimju pensausi ya ke kami don ro ki kon ki ba pensausi don ro ki kon ki ba penja ummat ya ke kami
Henry bona prenjongi ngis ngautu kadu kadwai kade lemba ke kemi de lemba ke kende ngila yo jingin de lemba ke kemi ngila yo yakane ka dor ka da but ngidang buram ya ke kemi ko himmen ko para lada ujisu ula buram ya ke kemi jangu kamaria teisoti lada ujisu u aiti ya ke kemi shangi kaba mot kadon ka ere ka e kaba bana gabenda jongi lemba ka jingri balai bat ka jingla i bat ka jingla buram jongi ya ka maria teisoti to ngidon kam ban kinmau ya ka maria teisoti ngidon kam eat ya ka maria teisoti kalong ka jimman toy yangi iwei pa iwei ko himmen ko bara habangi crunch panga maria teisoti kay ka bangi devens ngautu Kamaria teisoti kalonga nungya sai baklai nagabenda jongi iwei pa iwei bale ka kalalonga nungya sai nagabenda jongi namarba kalalong ka kebi jong ubale kalong ka tio tokos ka kemi jong ubale ha ka council Ephesus ha ka spasnems ha ka snem sao ha ka spasnem sao kila pentegana but penskem ya ka jinglong jonga maria teisoti kung ka kemi jong obale but lada ka maria teisoti kalong ka kemi jong obale ka jan bat obale namar bale kala kongu ya ka saindur ka jong obale kala puson ya ka tin ka jong obale kala pidiang ya obale ha ka jingim jonga kala pidiang ya ka jinglong obale hapo jonga haba kala pidiang ya ujisu te haka maria teisoti kumba ka balang ka hikayengi ba kala long ka ba pon klam pop tenrai ka ba mot kala long ka ba koi ba de na mar ba kala long ka ba koi ubale ula jidya ka balong ka kemi jongo bale ka ba mot ka maria teisoti kala yomad ya ubale kala yid ya ubale kala yusno ya ubale lemba utrai Jesus Christ ukul jongka te nagadaga daw ko himmen ko bara ka maria teisoti kadon ka benda ka ba kerpang te nagadaga daw ka tin ubale ka ang utau bai burom ya la ka kemi ulong kumba kinshos pa bal habangi burom ya la ka jongka kemi hayin ngidang yo ke jingkur ko na utrai nama kane kalonga hukum jango bale burom yala ki kemi ki pa kaktino bale ka hikairu iyangi bapenduk burom ya ki kemi ki pa bapenduk imslem haka parte ban imslem haka parte ngidon kam ban burom yala ki kemi ki pa minta kaktino bale ka ang kito ki ba burom yala ya ka kemi ki kansho spa hangno ki kansho ekspa ki kensho ya ka spa habane nama ka maria teisoti kalonga kemi jonga bane don uppa don ukon don ki himmen ki para but hangda don ka kemi bane ni kot ya ka maria teisoti kemi bane kalonga kemi jong ki baying baro ko himmen ko para ngidang ngilala ban burom ya ki buryu bun sin ki don bon ki buryu ki persha ya ka jingle burom ya ka maria teisoti don bon ki buryu ki kenno ya ki catholic da ka ba ni mane ya ki blaitao ni mane ya ka maria teisoti ni mane ya ki rikoi pe ha ka balang Catholic haki imane jongi don bon ki statue haying jongi Catholic ru ki bu statue ki bu ya ke dor te ki kot kumno yangi ngilong ki nong mane blaitao kane kalonga jinx ngawutu bakala Maria teisoti kamde ka blaitao ya ki rikuit kimde ki blaitao ban ngimju mane yaki kabang ingkong kabang idebens ngautu ngimju mane yano like no ubale laiwe ngi mane
Bagi rikoi ni burong. Ya ka Maria te sote ni burong. Namar kalalong ka kami. But ni id ya ka. Kumba ni id ya Jesu. Henry. Katkum ka jing sauto janga. Ngim jo. Id kam palat ya ka Maria banyaw Jesu. Ni id palat ya Jesu. Habang ipait ya ka Maria. Nidang kinmao ya Jesu. Habang ipait ya ka Maria. Habang ipait ya ka dur jang ka Maria. Haki ying jongi. Haki ying mane jongi. Nidang kinmao ya Jesu. Kinmao kade kane ka Maria te soti. Kala pediang ya ka sain dur ka jongo balai. Kade kane ka Maria te soti. Kala shashitam ban ka ya Jesu. Kane kade ka ju ka Maria te soti. Kala koloi ban Yai lemba ka jingjinja naga bendaban penmandur ya ukun jongo balai hakane ka partai. Katasin ni peite ka Maria ni kam kin mau ya Jesu ni kam kin mau ya ubalai. But kane kade ka jimmandoi habangi peite ki rikoin habangi peite ka statue jongi rikoin habangi duai lemba ka jingya sai lem jongi Nidang kerpad ya Jesu ladam mela ban perlong ya uni uburiu batalon ya kane kapuriu batalon balong ke bakoi yara ya ngaru bangaru ngalong ubakui ngaru ngalong ke bakui habang yoi ya kirikoi nidang kinmau ya ubala pelong ya ke nuksa babana ka benda jongi Kade lemba ka jingpo din ya ka jingi kai jongo bale jingi kai jongo Jesu kine ki buriu ki kalalong ki rikui namar ke la ya dia ke lendi kaba mut kadon ka ere ka e kaba kerpang ha ka jingim jongi rikui kaba ngila ban bud dena ka ta daw ni burom ya ki rikui ban ni duai lemba jongi namar kilong kam jan badu bale banyangi ki buriu ki batalot Ban batai susu ko himan ko para ke jingkor dor jong ke jingya sai. Haba pi don't come ye. Pi leker pan lese ya ka kemi ki pa ipa ngadon kam ya kane. Ne haba pi ting palat ya upa jong ki ingasem. Pi leit ningkong kum ki kon sya ka kemi ime. Sngoba pinong lem ya upa pawon pentit no ya kane. Ne pin kerpan ime pinong lam ya upa baunai pizzano yang ban lekit jain bat batimai kumta ter tengin paino sya ke kemi bakanduk ya sai nagabenda jongi ha upa haying haba ni don ki jing shitom haba ni don ha hospital ni pai sya ki himen ki para sya ki paralog ni SMS ni pam message Ngaba duai lem yanga namar ngapangjur ngatia ha hospital pidang kerpad yakine ki paralog ki bajan jumpi yaki ba ye ba toin jumpi yaki ba henga sem jumpi ngaba duai nagabenda jonga kai ka jingmur jonga ne ka jing kerpad pidang kerpad yaki ba pila ban yarap yanga hakane ka porjing tolot Let's say pidang ok ke jing duai jompi kam klein banya ke jing duai jonga namar ngadon ha ke jing tolot ngamla duai marwe henre pi senang yarap yang ha ke ne ka por jing tolot minta ha ke jingim jonga ulindo bon ki beri ki wan father sneba duai namar ngapang ngashitop father sneba ai jing murlem ngam nang shuban lekum no Napateng haka jingim jonga haki ne ki por baro kum lindo ngala la bon ki buri ki wan shanga ban pan jing duai dondru ki bam patlawan ki shufon ne ki text message wanong fathers ngaba duai lem ngadon hapateng ki jing shitom ne ki on fathers ngaba duai lem ye ki kun jonga ki pang ki shitom kumda ter kabamut ki buriu ki Paino kum nuksa kabanga ay syanga kum uburiu batalot banduai nagabenda jongki ngalong tang namar ba ngalong lindo bala penkandang da u bishop ki nge bangadon ka bor eye ka bakerpang banyara yaki haka ju ka dur hakino kino ki kinfon bala
Lada de mapi na kano ka kinhon balang. Hato pisait late panjimut na yem hau pastor jopi. Ne hasya ki temen basan jopi. Haba pidon ki jingshita pi panjimut ngan lekum no. Ne pin kerpadia kiru ngaba wan shaying jonga ban perlong jing duai namar ngidon hapadengi jingshita ke jingjinja ke jing sausi. Kaya kabang idang le habang ikot ki buriu banyarap yangi ko himmen ko para ngidang shanya ya kita ki buriu. Ngidang shanya ke jing duai jong kita ki buriu kanang yarap yangi. Te habalong kumta. Ngila ban shanya ya ki para buriu jongi. Ni pan jingarap na ki para brio jogi. Ni pan jingarap mensiam na ki para brio jogi. Haduk katno ko himmen ko para ni deban pan jingarap na kamaria teisoti. Namar kamaria teisoti bala kerku tam na padeng ki khinde kaktino bala ko ong. Kamaria teisoti kalong ka bala kerku tam na padeng ki khinde. To balai Ngim shania ya ka Maria Trisoti. Ngako ban kali kalong ka pop ne em ban syukendai no ya ka. Pop kabang om ngidang pindu ya ka jingaye kabang ngila ban yo lemba jongka ha kabang ngikendai tiya ka. Lada ni kamjan badka ngila ban yo kampun ka jingaye ban ya kaba ngi shania ya ke para bryu jongi. Bon ki beri ki ongkum no ngim treshu ban burom ya ka Maria. Henry pi burom ya ki saheb haka office. Pi burom ya ki bakrau batri haka perte. Habaki wan piyang pi burom iki. Henry habaka Maria te sodi kawan ka kemi jong Jisu kawan shapi pi ongkum no ngim de ban burom ya ka. Hato kane kalong ka jinglong arsap. Jing arsap. Ya ka kemi jongo bele ngim tre ban burom. Kendre ki ya ki beriu jongo perte ki koi ban burom. Kane kalong ka jinglong arsap ko ki men ko para. Don buon ki Catholic ki boot ya kane. Lese namar ba pimpat ngawutu ba. Lese namar ba pimpat shempang ba. Ya ka jingmut jongka jinya side lem jongka Maria teisoti but ka bor jongka jinya side lem jongka Maria teisoti kala dai ka pot bangi haban kerla ka bamut namar ngidang penkit pop halo jongi hakatasin ngikentai ya ka Maria teisoti kat ka kemi jongo bale ngimburok ka Elizabeth ka ongkom no ngalong ayu kat ka kemi jongo bale ka wanjingo yanga kami jongo bale kawan jingo ka Elizabeth kas ngukum no haba ka Maria teisoti kala jingo ya ka kala on ikalong hapo jonga ishanda ka jingomen ikanji da ka jingomen nas ngau ya ka bor jongo bale kawan hiya haba ka Maria teisoti kawan jingo yangi ka haba ka wan rung sha ka yinga sem jongi haba ka wan rung sha ka jingim jongi lemba ka jingdu wai ka eka bade benjia Kamen siam jongi kadeben shat kamen. Kajingim jongi kadeben kela. Nideben yom mat ya umen siam bakuduan hiya alo jongi lemba kamaria teisoti. Namar kamaria teisoti kala pediang pura ya umen siam bakuin hake jingim jonga. Kala yid ya umen siam bakuin. Bangilaban nong Katanga utanga jong ka Maria teisoti ulong umen siam bakoy de lemba umen siam bakoy kalakha kalapon ya ujis te ko himmen ko para katbangi janbad ka Maria teisoti haka jingero balai jongi nidang yo ya ka jingkuin halo jongi ya umen siam bakoy halo jongi banginangkin mau lada ubalai ngabuttan nat ya ka Maria teisoti ne lada ubalay ngawatan nat ya ka jinya sai jong no ni pe haka gospel jongo yanis ka ba ar
Iwei ter hadu shipo ngi pule hangdo syapanga jimpoi ka poiman hakana. Hangda ka batai hapadeng ke jingka wahai kilap bam don wain shu hakata kiying. Kamaria te soti kalayang kalawan sya uji subad ong pe kam don wain shu yakane kiying gasem. Lada uji sum skabatanat yaka jinga side nakalyang janga maria te soti uji su deben no ime snap jam ngatip ngadeben le ayu pipim don kamban tukalari ke kam janga ngadeu bele ngadeu kuno bele pipat pilang kabriyu sudah pilang kabriyu marwe shongkop uji su laong kumda uji su shimla jubab ya kamaria kane ka peni shai kada haba ka maria kala wan ban yasai naga benda kata ki ingasem uji su ula patong but benda Hindriutile ki kra badula penkala ya ka shaka wai kaya ka bak yangi ujisu usngap haba ka maria teisoti ka kerpan eye hakamacho tebale ni ino ya ka maria teisoti naga jingim jongi don bon ki katolik ki kali ngangei hau jisu ngangei hau bale ngangei hau mensiam bakui henre ngam don jingi ya ka maria teisoti kohiman ko para pila kerlalong babij haba pikiran kumne nama ublehi ula ai ya kane ka kemi naga benda jongi kane kalong ka kende bala kerku nampadengi kende pe lada ublei snawatan nad yeke jinya sai jongi beriu haba ki apostol kilala yaki pai ba ki ba wan ban snap ya jisu kim don bamshu Ji kilawan hongkom no jisu paleit no kini kiberiu namar kim don bam kim don di te jisu ulas ngap yaki apostol jisu ulas ngap yaka jingshem jongi apostol jisu hongkom no kilai pe jisu laban no ngatip manga ngalayalap yakini kiberiu de namar jonga kini kiberiu kilawan ngatip baki tengan ngatip baki don kam ibu pipat pisnap jam Ujis shimla ang yaki apostol ulapa yaki pakin late wat kadon ayu hapadeng joki nanda ter shushu ha ka kitab Genesis kaba katpra ni yusno shabang u Abraham ula yasaid naga benda ke Sodom Gomorrah Lada don san pongot ke beriu, lada don saupo san ngot ke beriu, lada don saupo ngot ke beriu, lada don lai pongot ke beriu, lada don nar pongot ke beriu, lada don shipo ngot ke beriu, hato men penjot ya kaneka. Nampa ublay ulas ngap nehem yaw Abraham. Lada ublay ulaban ngap yaw Abraham uberiu sudah hadukat no ublay unsngap ya kamaria teisoti kemi jong ublay ko himen ko para you don't come ban burom ya kamaria teisoti haka jingim ka jongi you don't come ban yid ya kamaria teisoti ladangi kensting ya ka jingya silem jong kamaria teisoti nginang sha ya ka pop ban rung hapo jongi Katba don ka Maria haka jingim jongi. Katba don ka Maria teisoti haka jingim mensiam jongi. Kanyarap yangi ban bat yaka jingkui jong ka met bat ka mensiam jongi. Kanyarap yangi ban roy haka jingim mensiam. Kanyarap yangi ban dap daka jinga ha lor ka jinga Tina kata daw ko himmen ko para ha kane ka por Kadbangi dang penkere naga benda ka sni ka jonga Maria teisoti hakine ki prasni to lomba koloy ban penri bale to lomba koloy ban yishirhem ya ka Maria teisoti ban gakwa ban kot very pi ko himmen ko para to lomba koloy ban shashitom to lomba koloy ban shajingit lada pila shajingit naga jingbam do naga benda kine ki prasni ki badangwan shajingit kya naga bam do Leshitom, but le riu bale, shaka Maria teisoti, but duai jur,
lempa jonga nagabinda ka partai baro kawai bangin dub lai luit kloi na kaneka jimpang COVID-19 ko himmen ko para ha kaneka sngi ngako ban ben rapro ye pikindia nama ngala karendru ba hauni ubanai ban sama minta kasni kade lai po wai tarik August bad la shai kade shi tarik nadu shi tarik hadu lai po tarik kadon ka jingri ubale Shaka Maria kami jonga jing sausi kadondru kawe ka jing duai rosary bangi duai $7 of Our Lady kadon henyo teleki simbo kiba yom jingya tulupa jongo Simon jimpet sha Egypt jingja yau Jisu hake temple kamaria ka yakindu yau Jisu hake lindi shawulum Calvary ujisu iap halor ka dempana kamaria ka pediang ya ka metiap jongu Jisu hakati jongka ban ya ka metiap jongu Jisu latep haka jingte patimai kane ka long ka jingmaya ka bangi shai duai hakane ka jing duai rosary jongka Maria kemi jongka jing sosi ko himen ko bara kane ka jingri ubale kalastang nadu kaspas nem kadar lemba Anselm Bakoi bad Bernard Bakoi kine arngot ki rikoi kila le riubale ya ka Maria ka kami jonga jing sosi nandar ter ya ki Cistercians but survived kine kilongi order makiru kila don kane ka jing riubale kirpang ya ka Maria kami jonga jing sosi ha ka snem kat sao bat kat sans pa kala roya kane ke jingriyo bale hapadeng bon ke brio bad ha kas pas nem kat san kane ka jingriyo bale kala ro ha ke liturgy jongka balang catholic nanda lodon ha ka way ka provincial council of ha Mayans House name kat south pa arpo lai kalastang yakas ni burom jongka Maria kemi jongka jing sosi bad ha whose name kat kenyus pa arpo henyo Pope Benedict ba kat lai bala pendrong no yakane ka jing duai haka Roman calendar yakane ka sni burom haka Roman calendar nanda yaka Bridget Bakui jonga Sweden kalayo ya ka jing pau jonga Maria te soti but kito ki badon ka jingri bele ya ka Maria kmi jonga jing sosi kindup yo ya ka jinga ye kerpang halo jongi bad ka Bridget jonga Sweden kala pen priangro ya ka ne ka jing duai shabon ki nombon bon ki pait kristan namah kane kalalong ka jing duai kabayarap iki beruban roy haka jingaye nanda upo Pius bahenyo la pinbun ya kane ka jingdawai haka balang ka jingdawai bat ka jingri balay sya ka Maria kemi jangka jing sausi ko himen ko para hauni ubanai banwan nado lashai kasni nginstang banduai ya kane ka jingdawai rosary but nilaburo haka YouTube ya kane ka jingduai rosary kumno banduai kumjuru nilabu ya ka text haka YouTube pilaban page nadu lashai kasni nadu shitari lesa don bon ki buri ki kili bale don bon ki jingduai kumne jingduai rosary kane kalom namar ngimpat mlin bang ne don mano bahikai yengi minda kalade ko por ko himmen ko para ngim senang ti jilliyo ya ka kaspa jonga balang catholic ngim de balong ki bru ba shongkop da kabayo ya ki kindia kinsoy ngi de ban ti jilliyo ngi de ban wa jilliyo but de ban snawutu ka balang catholic kalong shisha rispa haka mensiam you don't born ki jingduai ngim de ben snow lingo haba la penyeto ye pe born jai ki jingduai pinde ben snow lingo o la danga bod ya kane ki jingduai yo ngandu ya ka jingai chonga em ko himmen ko para da ka ba duai born jai ki jingduai
Kila mi bun gi riko in hakabalang. Kat kum ke jing shom men siam ni deban bud but ya ka jingim men siam jongi da ka ba pension nongrim ya ka jingim jongi hakabalang Catholic ya ka ba kabalang Catholic ka hikai kalong ka bade in bud but kane kan yarapru yangi bandroi aka jingim men siam baraki jingdu ai ka ba kadon hakabalang Catholic kadang yarap bante ya ka jingim men siam lada kane ke jingdu ai ka yarap bante ya ka men siam balayam ngan pediam ngan tuai kenapa kanang yarap hakabanga puson ya ka jingmaya hakabanga duai ya ka litany syaka maria ka kami jong ka jing sausi hakaju ka dur kumbangi duai ya ka jing duai rosary nakipon syakipon utrai udang persad ya ki record ya ki repaid ba banang yalam yangi syaka jingit ka bakerpang ka jongutrai tonginnom nginnom kintai nginnom arthatin Hendra nginnang im shirhem da ka badap da ka ne ka jingit but ka jingri uble ya ka maria teisoti ko himmen ko para utrai uble nyarap yangi baro wen karko yangi baro lem ba ka jingya sai lem janga maria teisoti ha ka bangistang ya ka ne ka jingle riubele ya ka maria teisoti but ka jing duai kerpang ban pen krai naga benda ka sngika janga mama mary jongka mama beri ka kemi baneng choni ayu trayun kerko yegi baro nginang duai sisin kublai ko maria haka bangistang iya kaneka jingri bele kublai ko maria kabadap daga jingaye utrai don batpa lagar ko ye panap de kinde palagar ko ye sok po jom pau jisu ko maria bakoi ko kemi jongo bele duai na benda jongi kinom bob minda bra ka por ka jingyap jongi amen ublai badon bor baro en kerko yepi Uppa, Badukon, Badumensium, Bakoit, Amen.